Kawei ka ïing ka la shah bam shngiam ha ka ding haduh ban da kylla dpei ha ka shnong Tuber Kmai Shnong ha ka step 25 tarik Rymphang ha ka por kumba 2 baje mynstep. Kane ka ïing ka dei jong ka Kong Ribiang Phawa. Kane ka ïing ka la julor phom bad ha kane ka jingjia kam don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Ka Dorbar Shnong Tuber Kmai Shnong ha ka jingïalam u Waheh Shnong Ma Miki Lyngdoh, General Secretary, bad ki dkhot shnong ki la synñiang 30,000 sha kane ka longïing. Shuh shuh na ka liang ka KSU East Jaintia Hills District ruh ka la kner ïa ka kti jingïarap sha kane ka longïing kaba la ngat ha kane ka jingjia kaba sngewsih. La ïalam da u President KSU East Jaintia Hills District Unit, u Streamly Nongjop Suchen, ha ryngkat ka jingïasynran lang u Finance Secretary, u Shaniah Skhem S Dkhar, Assistant Finance Secretary Charity D Suja, Sports Secretary Shwari Ryngkhlem bad kiwei kiwei. Ka KSU ka kyntu ïa ki riew paidbah lane ki riew shimet ba don ka mynsiem sngewlem ban mih shakhmat ban ïarap ïa kane ka longïing.